Ki samla puli ke North Eastern Hill University nehun negasi baar. Kila penlong dah kejingai rally but signature campaign ban penpau persyak halor kejing syak kem u presiden kan nehusu samla Sandy Soktun bat halor kejing pak bor pulit hapok ke kampus jong ke skul ba. Ngiyeng persyak e kejing wan rung bean ki bor pulit hapok ki jaka puli kam tam haba pendon kam ban tek lakam bat penting pensmit ki kunhun ki badan bentah. Ka jingwan rak da ki bor pahara ki beking atiar hapok ki skul ba halor ka nongrim ka bom syongnia ka bu jing maya ka jing shingan bat ka jing long balai lut ki jaka puli bat ngiyeng scam halor ka jing pendon kam baklaya ka bor da ki briu ka an ha ka dur jong ka jing kem bi an ong ki nong tho ha ki plakat balara da ki samla puli ha ka ni ka jing rally bala khot penlong da ka nehusu ka bala khot ru ban sangi mardor ban le syong kelas. Habakren syaki samla pule u General Secretary kane husu utoni ho kharsati ulaong ngimla ban pediang ya ke jingkem ya usandi Soktun namar kim syam layat kat kum kalenti ka badai ki pulit kilawan kem ya uda ka baphong da ki janjing kila pulom ru ban pen itu ya lade kum ki pulit bat ba kilawan ban kem ya usandi hakapor ba kila kem ya u kila kem ru ya wei par usamla puli Henry Hedin kila pelai no ya u hagit 5 halor ka nongrim ba kila kum itu baklai u kum wei na ki badon keti halor ka jingja syak syok jong no hikai ula ong ru kani ke jingle ka jongki ka penlong ru yang i ban bu jingkeli ba la ki bor pulit ki deina ke benta ban penek ya ka syongsuk syongsan haba ki syukem turmur ya ki samla puli bat syubret no e ki hashtag lenti. Ula ong bakan nehusu haringkat ke KSU nehu unit ki penrem jur ya kene ke jingle jong ki pulit berbenrap ngilong persya ya katnat pulit namar ki pulit kilawan hangne ban penek ya ka syongsuk syongsan Henry ke jingja hangne kalong baki pulit kila pulom ban wan haki uniform haba kembriu bat ka bapen mi shibun ki jingkeli haba penpau halor ka mukot duma udike basu usamla kharsati ula kedau baki kendon an kila krensyai baki pulit ki deiban pong haki uniform haba ki lej ban kembriu bat ong balai kila pulom ban boot ya ki kendon haba ki wan ban kembriu hapok ke kampus jong ke skul ba nalor kata ulat herteng ya katnat pulit da ka baong tang ban yada ya wei unohikai piwan rak palat shispa ngut ki pulit bat CRPF kani ke jingja ka dei tang ke jing keno kat haduk mentah ki pulit kedang penlong ya ke jing tok kiat halor ke jingja barok kumta balai bandon kam ban shim kerpang ya kani ke singa mentah ina kalian jongka Nihu Students Union agar rengkat jongka KSU Nihu Unit nilai khot ya ko gathering jongki kena barok pemulia akan Nihu haka bayadai ibaga incidents ke bajamenin haka university ke jingi haka bangi yoi bakadon ka jing sya arrest jong presiden jongka students ya jongka Nihu Students Union sama Sandy Soktun berkumjur haka deployment jongki police personals berki CRPF hapok ke university jongi kata klaim ke approval jong ke head of the institute kata kadi jongi Professor Sungok ibadi vice chancellor in charge jong ke university kuman syong ya kajing arrest ke jong samla sendir kalong sijak ke bengi ngimla bani accept kadau kalong ba ki kem follow ya ke proper procedure ki police personnel ki one man arrest i samla sendi sotun hakapor bakidang ye phong ka civil dress ke janjing bagi polis kim don tang kata kadak kashan bagi pen identify bagi ki polis hok bagi ki wan ban kem yu samla sendi sotun kuman syong hakapor bagi arrest samla ya samla sendi sotun kila arrest ro ya wei pat wei kena kidang mot bagi don ketilang tikila rak lang ibron mot henry yo ta wei kena pat kila penihar na gate 5 haka baki ki ong ba ki baklaban identify yo ta kena tekane ka jingla ka jong pulit shisha ka wanra ya ka jingkili ka ba khrido hato ka police force ka badai shisha ka badai bala tha banta ya ka bahkan maintain ka law and enforcement order hakane ka state ka jongi hakane ka jala ka jongi hato ka tre hok tha haka ba kim tip yano ki wan kem ki shira kulum kalam kumbara ki blang ki masi bagi tha ba ka kili jongki bagi penhapa di ki stang lenti ya kum gane ka jingla jong ka pulit na kalen jong ka Nihu Students Union ba KSU unit hi ngi kendam iko mempen syai umde bangi ngi persya ya ka police force ngi sngi tho ngi don kami ka police force and maintain ka law and order henry la ki police kila ki zang man akum ne kim phong ya kata ka uniform ka bakil de bedi ban phong ka por biki wan ban arrest kata claim ka waran kalong sijak ege ka bangila ka long sijak ege babu jingkili wadangi ki students union ro kumban syuang ka dike basu case ka guideline jong tu ka case kala kren syai hakabor pipilej ban arrest pidon kam man phong ya ka identification ka proper pidon kam man ka proper uniform pidon kam man ka name plate ka jong phi hato bele ha ka incident ka benta claim follow ya kata ka jingkli ha bot pade kata kalong ba tang man protect ya ta way no hikai pi deploy hadu shispa support plus ki police forces on top of that pi iru ki CRPF
hadu kat no ulong special ulong koridor uta particular no hikai gen ko man syong yepi kane ka case kaditang ka mere allegation hadu menta ka kane ki police forces kidang investigate dia kane ka case te beli banan ka manai hadu special preference hadu kata ko man syong ka jingwan jeng ka police force habok ka campus kam dei ki ka basunin sinin ka opos henry ha kano ka betaki kiwan iklam pentip what kane ka case ada tentang ha ka allegation phase ka investigation kadang yan na kilang jongi ko mangilong hi impersya manong ko manong ya kane ka procedure ya kane ka investigation henry pa ke ka jing persya ka jongi ka long ba kumno pat ken kiwan man arrest kumno pat ken hakano ko rukom kiwan man arrest ki gimda follow ya kata ka proper procedure ka baki gindai ka beningkong ko bana syong ki klampong ya ka proper uniform secondly kiwan ha ka education institute ki arrest a particular student ki klam inform ki ya ki parlok ni ki parajor ni shutep tang lang baki tu ki kong ki batri ha ki canteen ki tu ingi yang ba ong la yi baki parlok jong pi ki la shu syara ha ki bru makir ki kem batai shai baki di mana kum kita ondang nilai tuat jingmot ni satep kham khmat ba don we na ki knapat baki di ki uang tau kena baki di ki pulit ki bat ki penihari u ha gate 5 namar ba onda ki lakili kerteng e jongu ki ong ba au ni kena bakla ngi kumra bakla takada ki penihar kena kalang jongi ngi ong bet bangi hilingi kloi ban cooperate namar menta ke allegation mafir pila banai ngar ngala banai allegation ba kam jong ki pulit ki dehi ban investigate tang ba hakano kanong rem ki ban investigate ya katangi de ban pe ngim ko ban create kanong obstruction ya ka law enforcement agency handre pa yer kur kuman ka jong pi menin dukum deploy ka forces jong pi menin ka wan ra ke ka bangi ngim la ban accept kiwan ai ka ki da ongro bingi wan ai kata ka protection bala panda uta unong hikai nama usnyo bagadon ka threat ka live jong hatu ka song nongrem se bantang man protect ye way unong hikai pin deploy hadu shispa saupo ngut ki police forces taru only on the basis of allegation that has not been proved in the court of law yakum gine ki ngisnyo bagade bitang kata ka nongrem ka baki kiwan menin kampat long ka bas camp nakalen jongi ngira karpat hisaba idi mensnyo tu bangi kum gi khna ngim snyo tenat bandong sisa bangi ni akhi bet man kapor tambala da ngingat hi ha hakado hak snam na de ngim la mun sam jar kum ne namar ngi di ki stakeholder jong ne gane university ngim yo nang na e ngim yo na ke ngim yo nang na ke ke man shong yo nang shimat jong ne ga university henre ha bangi pej bhapat la ngim ngim kran ada ngim mi kum na kin sadan ki sngi ki por bat bakin sa nang ya wan shu ki nang ya don bor ki nang ya tur shu ha kane ka school ba ga jongi badi halo jong ta kan ngurim nilai khode kana gathering ro ban condemn ya ke actions ke ba ka law and enforcement agency khamta me katnan pulit hi baki ki war menen baki ki ay kata explanation ka baklam jong nang kumban syong baki ki ong baki laya kita ki orders ro ki khlam pen i wat tang we ka proper ngindap notification na ka ta ka proper order hakano kanong rim ki wan ban arrest hakano kanong rim ki wan hapo jong kana university nakalyang jongi ngila pen i shai nakalyang jong administration kila ay ngi ta notification haka baki laya tu shai bakim don kata ka jingtep baki wan ki pulit chapa wat ki pulit ru ki ong yangi hakapar bingi kene ki ong bangingim tep don ki pulit ki bawah na civil uniform pe ka jingkili ka bolong hakmando kumi ka education institute kumno ka pipila ban warchuan rung be kumtu ban chutan ra be kumtu ban chu ra ai ki khna tang namar pidon kata ka bor because pidon kata ka bor maintain ka law and order pim follow shu ka procedure ya kata kum nagi liang nagi khna pulih jong school ba ni hu ngisnyo ban persajur ban ngisnyo ban kendam ban ni request kum ju kata ka ju bantahi ba at least for the time being makir kidiman stu ka jimbakla jong ki kidiman release yo samna sendi sotun balada ki kwa ban follow ka procedure ngi kloy ngi ben syai pi bara bangi kloy ban cooperate barki tama kim de pat ken ban shulet don bor kum tu ban shutani u khna na jaka bodi sha khanda ye thu ki kandan ha kano kinu ki charges kinu ki section ki bala level against ngu pin shura be kum tu yo long kata ki dai bangi ngisnyo na kalen jong student union hi ka bangi ngim la ban accept ki authorities jong ka university kila shu rung kurlum keram ba kila shu asdang man thebe ki khna kila asdang man patrolling ha ki hostels kuman chong kila yo kila don ki ba ong ki hostel ki hostel khna kan thebe chenrang ki ong ba ki police jeep ki police bolero baki yawan baki zangman patrolling ki kena ki phone ki calling ki ong badan jingjai nakalian jongi ngingem tebe hapa kabor bangi kilis administration nakalian jo administration ki ong kimtep wat ya ka benenga sendo ti yakum kan ka jingwan room ka jong ka police hakaba baki bor ki berim ki ong mangingem don ka jurisdiction hapo jong ka nihu kuman shong ka state government hi hakindir singi ki por men sho hakapor bangi don kata ka jinge ki hakapor ngi bengi pari ka jingerap ka ong shai ka ong ba ngimla banyera pi namar bakam don ka jurisdiction jongi tementa na pat kawan kata ka jurisdiction kinir kansan na pat ki wan ban rung hapo ban rung hapo ka university jongi ban kam try ka university jongi khlam da pentip iki stakeholders jong university yakum gani ka jingla jong ka police force ngi condemn ina condemn shisha ina kala jong students union ngi condemn shisha ina ka students community bagi stakeholder jong ka university ngi mala ban pediang hakitu ki singi ki por ki bangi dangi don ya ka tu ka protest ro kalau don ka allegation
haka par bingi sha thangan ki ong bagi khna ki le penpra ya ka ying sa jong u hang taur ki la file FIR investigation kala long tike per ka bachia hadu mentara pipe kamdon kano conclusive proof menta ya kata ka jing I allegation jong u Professor Alok Singh tada ngide shisha mangi ki bagilti ngimnam ko akhir taman cooperate bar law enforcement agency nakilan jong ina ble bangi ong bangin cooperate ladai hoj ngasu tu la sistem ni pila file FIR kamar ka police ka de ka hok jong ki ban investigate ngingim ko ban tuklar ba kata investigation handa ngingin ka ngong ki bas kami su tu mangingim deire kita ki bro ki ban ong ban ban shot ne ban main ne ban tim ki bro kata ngingim dei adi ngi ko komta ka munad usngi baningkong yo Professor Shukla ngi lala ban komta ngi don kam li ban sha thangan hadu khan rius ngi don kam le ekom kita Henrik allegation ka ba Professor Shukla te kala debik history men shar wala allegation yang ngi khna bangi pen pra ka ying ka sam ka jong mentar allegation mentar ka long very personal uda onong hi ka hilikan sukumangan supan I reiterate ka claim ka jong uang badi samla sandi sotun ber kumju 5 other members to ketika jingkli ka bangaku aban bu nada haba ula UI bagi kita ki 5 members beli pat ki kem betang yu samla sandi sotun beli kem pat kita ki sangut ki members ke FIR ki file ka singi Friday kilala ban tokit singi Sunday o singi Saturday singi Sunday kilala mani wat kita ki sangut bro beli Professor Alok Singh claim Professor Alok claim ang rabaki phong mas uang bai bawon sama sen uban usam lasen di sotun bagi kita ki sanut ki weki members siapa kita ki weki sanut members beli ka attack kali bitang he usam lasen di sotun kita ki digi jingkili wat mengi ki student senior ngi dak wa shisha he ki law enforcement agency berkumjur na Professor Alok uba allegations bangi ki kena ngi long ngi ngim de ki kena pule ngi show eu ya kum kita ki allegations sakalian ngi kloy ban ajing ben shai ha law enforcement agency ka badai hok ya ka bangi dan kaman response ha ka bedi kum kita ki allegations whatsoever ngi ngim ka ban ajing shai no nomor ngi ngi tu kanong rim jingi ketika bas camp rengi kwa ban huri rai ke university dan kwa ban shot ila la ban shot nadu kitu kipor parba Professor Shukla ula ben nyangi usuk iben nyangi rengi khamla ya kata ngi ki follow be ya ka peaceful demonstration menendro parbawan ki pulit ngi la ban tan ki pulit ngi la ban be ki pulit ngi muka ban hadu kata namar ngi ngi tu bangi de ka jat bendu ka bati berute ble ngi muka ban hadu kata level ku malong shawai ina kalan jungi ngi ko be batong bak taki allegations ngi kentak juri kum kita ki allegations libitan ki allegations bar ngi wala ki pulir ki dala kum tar ngi don ka jingi ka bas kam shaka judicial system ngi don ka jingi shaka judiciary baka judiciary kan ai ka fair trial kan ai ka justice yang isya kumman shupenti be pekin diat haka bayi dei bat kan ka allegation Maria I allegation u Professor Alok next day u Professor Shukla u call meeting ya baro ki teacher faculty jong ka university kapapres ngelongo ingi kalong hak mentahi dari pipej ba pilik kore tinla ba shibuna ki sexual harassment cases against shibuna ki nuhikai they are still pending nadu arhajar khatway they are still pending tabau yakum gitu ki cases kamdon ni kata consultation but no ro hadu mentar kidang pending beli ram shim khaban solve yakum kita ki mentar tam hakab de bat ikum kan kata kum kita ki sexual harassment cases ilai ki cases kilalai chakmat investigation ro kala kod report ro dep submit sutang mendeklar beli bidang ye put on hold yakum kita hendri yakum kan ka badang sulong fresh ka badang sudi tang ka allegation kataru kamde chura hapo jung jurisdiction ka university belai namar utau professor ro dep ai lupa Shaki Law and Enforcement Agency ka Law and Enforcement Agency kala terikam lupa beli kan Professor PS Shukla udah don kam shisha benda khot kita ki meeting jong ki faculty baro hakaba kuman supanong nadu ba ujanya ka university 4 Julai menor ya kum kata lada don ki kino ki grievance ki khna 4 hot ya kum kita ki meeting jong ki no hingkai ban address ya kum kita ki issue dia kum kini ki ngi ngis kutu shisha bakini bitang kita ki jinglat thala ki jong u jinglat don bor jong u mampen subsidize ka matter ku man suang PPA tip ha ba agitation ka jongi hadu mentar ka dangyat tekini ki peni shisha ba Professor Shukla uka ban suppressing uka ban attack ki students leader away nama klaim kata kanong rim ka bas kam ka jungman ka jing pulit makin protect tang ye away no ingkai makin deploy do shis pa sau pongut ki police forces ha ka jing sutu ka jongi sutu bakane kalong shisha ki ka bangi ngem la ban ngai tang na on the basis of allegation kadon ki ka basal lendat ka bangi ru ka de bingi lat de bingi tip shishu ka keyboard in kwa shishu bani tu ki page baru so om de bangi ngi kwa tang namar bangi kane ka jingi kam de bangi sutanat kuman sho mondo man sutanat ban sha ka jing kreat mondo man sutanat ban sha ka slap men libat ka slap bar ka kreat kamni kamde ka jing sutanat ka jongi henry ha bakadon shisha ka kta ka dok ka snam ka jongi ni ha ban kran nimla man su remain silent nin happy ban voice out ka concern jongi allegation ni kloy ban cooperate tang hakano ko ka man cooperate ni ko ai ka mutual cooperation
haba pi kwa shisha ban toki de ka jing shisha ni kloi ban ai ka representation tang ba ba pinshuan ko me ba pinshu ya tap yangi ha ka kali bulet pimda bata yangi ba ki charges under what charges are we being leveled upon beli pida kwa yangi ban ra yangi sa ki police station hakono ka banta hakono ka nung ri pi kwa ban toki dingi la pim batay shay kum kita nakalen yung student senior ngin resist kumala pen shay minen hi ada ki police force ki kwa ban rung forcefully hapo ka university ngin call for indefinite suspension of classes baga suspension jong classes kam dere baki kena ki kwa ban enjoy hindi ka di bangi kwa ban peni bangingim kwa yakum kini ki jing tukular jong ke police department khalam na don shisha kata ka nungrim ka bas scam nakalen jong ko ban batay shay hoy ka don ka jing skusi ka bakraw haga ba u samna sendi sutun ulasha arrest illegally bangi ka paru dari balong ka bala ka bhaba pin release no yu sendi sutun basta follow ka proper procedure dari pikwa ka representation ngi kloi ban ya ka representation henry hakum gane ka jing syakem kalong shisha ki ek ka bangi ngimla ban pediang kalong shisha ki ek ka bangi kendam jingsha te kata ka jingsha kumba fly iru haki Instagram page jongka IBVP lai ba utu dan bentah hang tu te kumbala kilat pathai khubor kilat sakyang tu jingdan bentah jong ni ubrio wan hakani university ngimtep ladangi mano ki wan wat ka political agenda ka jong andre kani ka political agenda ka jong mdei ban kentiu ki para hari kini ki pa khasi basa hakani ka dong kathan iki samla puli badan hane po university handrai ban yo raj ban ben kini kena uji isi yaki kena ki balong ki badan kata ka jing et namta ban tre namta ka jaj ban reu ban tre namta ki mat ki issue jong ka jaj ban reu ngidei kita ki kena ki ba tre ki ba buat bat ki ba tre hok namta ka ri ba ka jaj ban reu ban kentiu ban yarap ki para khasi ngidei kum mau juntut akhmat jong ke kema seperti ma ba jing yor ring kulit kok ya kadau ka bahok kisuan kisukem kani datang ka jeng persyang ban pentran ki samla kuliah ba yaki persya yu ni visi halor ki kam ki ba shibun ki bala pensngau haki benai ki beladam di anti local ngirim susu syai bat ni tip syai hiru ba uni profesor na hindi department udan harta ka ju ka syatri ki balong anti local hapo kani ka university tangkatai